kine ki khun samla lane ki longkpa kiba dei napoh ka shnong jong ngi ki shah kem ha ki bor pulit jong ka Assam. Te ngi na ka liang ka jong ka shnong ngi baroh kawei ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih bad ngi pynpaw ïa ka jingsngewdiaw ruh. Namar ba haduh mynta ki dang don ha ka jingpynsaja ha ki bor jong ka aiñ. Kum shi bynta ban noh synñiang bad ban ai jingïarap sha ki longïing jong ki lai ngut ki rangbah Khasi kiba la shah kem ha ki pulit Assam kiba dang don haduh mynta ha ka along jong ki pulit jong ka Hamren Police Outpost Assam. Ki paidbah nongshong shnong jong ka Sabuda Ri Bhoi District Block 2 ki la pynlong ka jingïakynduh paidbah ban mih shakhmat ban ai jingïarap sha kitei ki longïing kat kaba ki kot bor da ki marbam bad don ruh kiba la ai jingïarap da ka pisa khnang ba kin ïoh ban thied ïa ki jingdonkam ha ïing ha sem. Kine ki lai tylli ki longïing ki la shem jingeh shikatdei halor ka ïoh ka kot ban pyndap pynbiang ha la ka ïing ka sem namar ym don shuh ki ban kamai namar ba ki rangbah jong kitei ki lai tylli ki longïing kim pat lait na ka along jong ki pulit ka Assam tad haduh mynta. Naduh kiba rit tam bad kiba san tam kumjuh. Ba U Blei un don ryngkat ïa phi, un nang ai ka buit ka bor, un nang pyrsad ïa ki mynsiem ki jong u ïa phi iwei pa iwei baroh ki longïing ki longsem. Wat la dang don hapdeng ka jingeh, ka jingduk, ka jingkyrduh. Kine kiei kiei baroh ki long tang ki jingsdang ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew kiba don ha sla jong kane ka pyrthei. Bad ngi ngeit skhem ba ïa kiei kiei baroh ki long, ka long ka jingïatylli ka jong ngi kum ka shnong ka thaw ïa kiba ngi lah ïa kaba ngin ïaleh ïa kiei kiei ki jingsniew jong kane ka pyrthei. Ha kane ka por ngam lah khlem da ai ki jingkhublei bad ki jingsngewnguh ïa phi ki shnong ka thaw, ki paradoh parasnam, ki imlang sahlang, ki phaïing phasem kiba don ha kane ka por ba phi la ïa noh synñiang da ki jingsngewkhia ki jong phi ïa ki jingmut jingpyrkhat kiba phi ïohi bad phi la tip na ka bynta jong kane ka longïing ka jong ngi kaba ngat kum kane ka pot kaba ngat kine ki kam sngewsih ha kane ka por ba kine ki lai ngut na ka ïing ka jong ngi ki don sha ka jail, sha ka thanat kaba mynta ki dang sah, kim pat ïoh ban mih nangta. Ngam lah khlem da ai ki jingsngewnguh na bynta jong phi ki shnong ka thaw, ki nongïalam shnong, nongïalam thaw. Kine ki khun samla lane ki longkpa kiba dei napoh ka shnong jong ngi ki shah kem ha ki bor pulit jong ka Assam. Te ngi na ka liang ka jong ka shnong ngi baroh kawei ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih bad ngi pynpaw ïa ka jingsngewdiaw ruh. Namar ba haduh mynta ki dang don ha ka jingpynsaja ha ki bor jong ka aiñ. Te kumta na ka liang jong ngi ka shnong ha kane ka por da ka mynsiem kaba khia thaw eh ka dohnud ka long ba ngi ïanoh synñiang katba ngi lah synei na la ki jong ki ïing ki sem jong ngi. Don ki ïing ki sem kiba duk kiba kyrduh, tang khaw ha ïing ruh kim don. Hynrei ba ha kane ka por ki la kloi ban noh synñiang lem katba ki lah synei ïa une u khaw ban noh synñiang sha kine ki longïing. Namar ba kine ki longïing ki don ki khun ki kti ki jong ki ha kane ka por. Te ki don lehse hapdeng ki jingkyrduh kumba ngi ïohi, kumba phi la ïatip lut hapoh shnong hapoh thaw ba kam dei, kim dei ki ïing ki sem kiba biang kiba bit.